Kasunong maulai Put Muri, hakala sing ublay jong katayo, kalalat bantit ya kejing kang jong kesorkar jela, bahkan tuklar mardor ya kejing kentur put jong kesipai ka Central Reserve Police Force, na ka 67 Battalion, hapo put usam jong kedor barsunong, bat kejing lek don bor jong kini kibor pahara, ya ko sing yar ka babesa bam umdi, bat ka baai ka mai jakpo ya kibabun kilong ying jong kasunong. Kejingdan jong ketem CRPF na 67th Battalion hapalau jong ketenat Industries halum jingshai kalawanra ya kejingsingan hakini kathan banlait na kikamru na ruser jong kiri bomman Henry Pose kejingdan jong kini ketem kalalongru kejing tim kebakrau ya kisnong bamarjan namar kejing sedang pen ibor bat lek don bor wat sekijaka pat ba Kasunong maulai Put Muri, kedai kawai kasunong kabalasak takjur na kajing lek don bor jong ke CRPF kibadon hakan ketem kibala nut banwan kentur sya uput usam jong kasunong klam kajing salia yanu ru. Hakajing jurep jong PCN lalam bagi CRPF jong kani ketem kimsim la syong khop tang hakisau kendro jong ketem kabaki day ban syong hendrai ke CRPF kelanut ban pen prai ka kendro bat pen long ka klaulum jingshai kum ke jakalet sabar let jaklia ka bala sakhi na ke jingsnai ki pankhana bat ru ke jaka kilan met balalap na ki madan yelek kai balasna hapo ka klau bat kiwe Nalor kini ke CRPF ke laksam leng baru ya kini ka klau shadu ko sing yar jong ka snong Put Muri ka babsa bam umdi bat baai ka mai jakpo ya ki babun ki long yeng ka snong ki ba imsingi ha ka sat jain nong bat kiwe kat kum ke jinge thu ke trashnong la ong ba ki CRPF man la kasni ki lawan na ka ktem ban sum ban sat ha kini ko sing yar klem karan karem hadu bakinong sat jan bat nong tong ki la hap ban phet kra Kong kami wali kinong sajan hakane ka than kidon nem ka jismong sangan bapiwan bapin sajan hangni ban kamai jakpa ka jismong sangan tingi dan bai yang ne nama kane le kala long na ta ka jaka ka bangin im jakpa nang ne ngin besai ki khun ki le jong te tang hakini ki singi kan bala adap bakiwan kini CRP te hakpo bangin dan mangi kamna phet ma te teng yok iwan hakapo badan ki long thna te ngem nang kai man batai kata ki kiawan menta katno kiawan hi kiawan arngot kiawan tu teng kiwan uniform teng kiwan ka janyi te ngem ya ong kumno ngem ya keli kumno ma sakani ka pathai jingpang menta kumne ngisalia awai ngem tep ka bangala sai bah manga hangne te menta ladan hi kambasi phau khawisnam long ya manga simat te kini ro kilaya don lang hi kunta nama long kani ko te kali kebala man nadu man suah tama pon dain thai ka po bangi daya khna ro ngilaya don hi hakani ka jaka te bat menta pat dang lai yok khun yok ti te ngilaya sedang biang kita hi don am kani ka jing pun tebo ro gini CRP kani ka jaka men hakini ki don baik ka tu ka jingwan ka jing sma kawan baik kata ka jing sma tang ba ngem tep pat ka dei ka ai po ba kilasna pan khana ngi satep kan nama kawan ka jing semang ngi ong bai bakadai ka tai ka mel ngi mudur ka tu kan Kador barsunong Put Muri habayu I yakini ke jingwan le don bor jong ke CRPF hakasin kong jong katayo ringkat baru MDC kilalet yakendu yo menteri kampo yang kejela uba ala kemen rembui bandawa bagi sorkar kadai bantuklar mardor bat ban khang sisendon ye ke CRPF bakin mi nala ke jong ketem Hakani kesini kedor barsunong hapo kejing alam urang barsunong uba Sylvester Kurba kalapan jing syairu halo kejing yo bor jong ke CRPF ban pendon kam ya ke klau kabadai jong ketenat klau ke jela ban sna pankhana bat kiwe hendrai na kaliang jong menteri ula pentip bakatenat klau haduk menta kam shimla ai jing bit setia ya ke CRPF bakin pendon kam ya ke klau Ngelawan berpersoi kejing sosi kejing ya kejing tampun jak CRP namar mo bitip atau klau ka kabangi nak leng ki no saslang tu ni sim kentai kan namar ngiyo umbang di untuk kecaka ka kamai gaji jongki breu besong untuk senang mo buri kadana tu peta de kani jiwan tampu jeki ka penjaklia ban ki kecaka tu ka caka jengi bat kawai ka ba ni shooting ka bede bat ka songsangan marak jingdan jeng polis CRP tu kan wara ya jing bamsong sekan kita song tuhan man laju lapteng mencuaru beladan teng ka tamput ya bagi CRP teng kiwan bansum
hai tu tolong ki badon tu caka tu tolong mo pitip ka caka ka ba kinang sosong muri bat ki marjan ki imja na tu bisa jeno pi ka kawe kalong bagi penpau menteri kalong bahdin bagi mengelam sinong na bersang kila lipe itu ka caka ki ba kusia pi kila penpat itu ka kendro tu kila penlong ka caka sabar pankana ka balong ka ke banwara ke cingkta ke tolong tu nata ka caka lit sabar ka bali isat met jingle joki ya ka bakum kinong sosong tu mola ngim sutana benar tu caka bari kuat sarkar kan kerki ini ban kang dam no itu caka banam sya ini beri beli penjulur itu caka kelatan ru caka kilan met ke lasna ya katur ngi persya namar kadi ke protected forest ketu kabamdan mano bala bande itu caka ban pedan kam namar ba kadi ko pitip mentangi ngilong kansan ya klau ko petap kelatan kum kini beri baklam ke jingdet kile de kawan ra ke jing susi ini mangawak sa terai Cái action ke baka sarkar kan sim halo kan ka. Em nak lihat menteri mentai lah pula, bah immediately he direct ke first department, bagi seal no itu cakap, bat kin sampai hi maki ke we pat bentar ke bagi di benlek nam tajoki. Nai nak lihat jungi tengi kuat ba kin seal no itu cakap. Dan long MDC founder kaji bang kuah Edward Blairu nilai simkia bat kata kapur la seal itu ke kendro. Hadian ta pada menakini sini ladam Niyo ka report ka complain na kinong sajjan ki ong ba kini CRP kiwan ban tong ki wan ban sajjan ki wan ban sum ki haban phet ki ken thai ki long kme mor ka tu jaka ka long hathem das dalan nian dah lar ni mi sngo ni na ta ka ki long kme ki haban ban jan ban ne ki haban phet te kan ni ko ra ya ki ka jing sosi ko khra ni te ni la ya long meeting kerki bat ngilai le spot inspection ya ka tu jaka bat ngilap ba kini CRP kila penpat ya ki benta jong kendro jong ke DIC bat kila include sini kila sina santli ki pankhana bat ki jakali penji isna ya ka volleyball court nang ta ki sina su jaga kilanmet ke balong persyak ba ya ka an ka ba kini ke jaga ka de reserve forest te bat mengi ki ba try dieng ru ki bangi thung hi ru ada ngi kwa bandai dieng ya bani permission ta bangi hak tu ngalasan yang dur ngalai lang sa minister ru ba yo dieng la bandai la pengat dieng bahe ba ki dieng sto tekni kon ra ya ka yu sekowe ya industri ru ngila insist mendapor ya jing pentu jebo jong ke floor mill nomor ngidon ke tu ke perennial spring ke ba ngila penut kam di spas nem temu ta ka jing tu jong jebo na ka floor mill bat na ki jabo ajong ki CRP katukan wanra ya ka pollution kan pollute ya tai ka unthor ka bangi ong ni bat kumju ka ta lang kum CR te kani lada ngimla ban le aploy menta kemut kan poi ka puar ka bangi num long su bandi ya tai ka ko basiam tam lada ka ja kan nu jung ja ka susi ya kinok snong ta mut nyim ban se kum kinong ya lam snong bangi num dei ban ailat kani kan ja Tang hadin sisi bakador Bashnong Put Muri kalaya kendu yung menteri kampoyeng katanat klau ke jela kalapa ikinong tray banach na bhabyang ya ka kendro balapen prada ke CRPF kanang bagini kibor pahara kenum yo alat shu ban pendon kampathar ni penjabo ya ka ni ka klau. Pi kano kono activities kaba hapo ka protected forest lane ka reserve forest kabalong not related ya ka badai ban penek pensa ya kemarin kalong kebabeain temut kas forest department kadaiban shim ya ka shinjam ba kini ki jingjia kin de banjia tengah ai khuble ya ka dawarsnong photmori maulai yo MDC jengki baula shim khia ban pej ya kini ki ji ban report tagi nak leng sarkar ni ha ban le ka ban kam nomor ba kumang ong iphi menne ba kano kono ka activities hapo ka protected forest ne reserve forest ka ba not related nak bentaban pendek pensa yahi klau betap kalong ngimla ban ailat narba kalong illegal ngam ong ka illegalities jong ki CRP nek illegalities jong nor jong non reng ong ba kanu kono ka activities bale da manure mano hapo jong ka protected forest la nek reserve forest kamot ka ba amdan ji dei bat ka jing pendek pensa ya ka klau ka betap kalong illegal namar ba swaban le ya kata
ki lada kanu lada ka sarkar ka ban leru ka ban yo ya ka necessary clearance na ka we ka kelong na ka hapo jang ka Forest Conservation Act ka hapjai ki procedure ban yo ya ka clearance ka khobor ka bang ai ka long baya ka ne ka kam ka ba kilawapan pentip sya ka sarkar ni nak leng jongi na ngin simkhia ba kine mdei tang hang ne hapo ka state ke jongi la don sino sino ki jaka ki ba ki don kino ki breu ki ba pendon kam bakla ya ka khlau sarkar kalong ngin nom syong klikti ngin pet ba kine ki ik ebaro kinam nei banjia